Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Regional Democratic Alliance, kasenjuk jong ka UDP bat ka HSPDP kan penlong ya ka jingyalang ban penitho padba, yau kertong jong ka RDA na kabentak election sa ka Lok Sabha na ka First Shillong Parliamentary Constituency, bat kumju ru ban sedang ya ka jingyalap election na kabentak election MP Arajar Arpusaw. Ka jingyalang kanong ha ka Arpulay tarik ukalalingkot Arajar Arpusaw, ha ka office jong ka UDP, ha Bomfly Road, Laim Kra Shillong, ha ka por Katwe Bajamin Step. Ka RDA ka khat snobha ya barok ki MLA bat MDC jong ka UDP bat HSPDP ya barok ki dukhat ka Senkme Central Body ya ki President bat Secretary jong ki District, President bat Secretary na ki Circle Constituency ya barok ki noyalam jong ka UDP bat HSPDP bat kumjuru ki dukhat ka Women's Wing bat Youth Wing jong UDP bat HSPDP bat wanang syakani ka jingyalang. Jong akong bu Assistant Secretary jong ka Regional Democratic Alliance RDA kabadai ka kanhun jong ka parti UDP bat HSPDP isikwa ban pentip ba kandon ka jingyalang lasai ka sni Arpulay tarik hangte hapo office jong ka parti UDP hakaba officially in announce ya candidate bayadai ba kanika MP election na ka Shillong seat ya ba Robert John Kharzarin hakaba kandon ru ka jingkran na kaniang kandidat hakabun highlights ya ki issue ki biadai bat kani ki agenda ki biadai bat kani ka election MP ka Bansa Longshan te dakani nga karpat ya ki nong ikhmat jungi ki nong elam jaka parti ki bangim la ban penpoi ki jiktip nong bakani ka la pathai kubot nga karpat ya baro ki nong elam jaka parti ki ba baro nantai ki president secretary jong ki district ki President Secretary jong ki Circle baper haparo ka rikasi jantia ban ki dekhot jong ki Women's Wing ki nongelam jong ka Youth Wing bakin ya poi renti la sya gasi hapor khatwe bijim step hapo ka office jong ka party hakaba ngin yo ya kani ka jingelang update tang jong ka party UDP hindrai kumjuru ya ki nongelam jong ka HSPDP na du ki MLA ki MDC wat ki nongkit kam jong ki area circle barok ki jong kiru baki dia poilang akiti kesni kani ngalom ka jikpetip na kalian ka office jong ka RDA mengaku Assistant Secretary jong ka RDA